Rai ki ar poitli kishnong ka motion root ban nom the vote ha ka election MDC ka ban 1 namar ka jingra na ka way shakway par ka constituency ki ar poitli kishnong ka West Khasi Hill kila rai ban boycott ni kan taj shimenta ha ka election MDC ban 1 jong ka KHADC namar ka jing no cha ra jubor na ka way ka constituency shakaway pat ha ka jing pen bai thamai constituency jong ka council dangshan kini ki arp way tali ki shnong kini ki bahab ki lai tali ki polling station ka mauchen road constituency ki ba kentup ya ka misai maus mai bat lang dong dai polling station ya ki shnong la ra no sharam rai jerngam constituency dangshan kini ki shnong kla thau ya ka joint action committee ban prasya jor ya kani ka sinjam jong ka KHADC haba kenok maka day ka jing penkernya jubor jongga delimitation committee bakle da uba es kar simle klaim ka jing manjur upaj ba ka sor ban boycott yak election kalami na ka jing lang paj ba jong ka joint action committee ka balong hne ka sngi ba ar hakasnong lang dong dai West Khasi Hill ki ar puit ki chnong kel rai banom shimenta ka election MDC ban 1 ada ka KHADC ber ka select committee bala kli da uba PNCM kumu chairman kam sngap ka sor jong ki arpoi tali kishnong kini kishnong kilabo e kajing dawa na UCM ba penyak singsim ba DCM ba PNCM ban pensyai bat ba udai ban juba bat pensyai balai umla ban ajing tip syaki paj ba leng ba kajing tho syakinong ilam shnong bakin perkhat shua ban shim ya kanu ka rai halor kan ka kam ka bakhya na ka benta ki paj ba ya kani ka rai jong ka GHADC la jong ka JAC la kershan da barok kidor basnong kiseng long kmi kiseng samla bat kiseng halang jong ka than nong trai ki bala berngem ro ban penlong da ka jingeki ada ka KHADC ka penya shakma de ka jing penkerya constituency hakani ka jingelang ki pajba kila ya no senyang ro da ka pisa shaka joint action committee ban bakan nang pentelun shakmat ya ki jingeki halor kini ka jing pen kenria constituency thamai